Halo Pralapura. Mentak sini baik ngawan hang ni ngamut banwan klong no yo ne ungap na kine kiksing. Kine kide kiksing kiba ni ong kiksing handai kemut kide kibang isu sna hi. Na kideng kibala don tliu lupa la ni da ka bangi sna da kilentang. Te mentak la de kepor bangin klong no ya ka na ka ungap. Kumne marwa mentak la bu hau ne ungap mar kala de kepor klan. Ngan persang ban pet ikine ki ngap na kene ke rongap daw ne thap niang jong siar ngai pe nomor ba ulak bun ngamat se ban pen don kam da katrem knang ban pet yau ne ngap na kene ka rongap badon te hadin nang ta daw la kam pet ngasa nyat bat be daw ne thap niang kumne pe kene kri benta ka khmat jong ka ne ka singap te mentangan lej ban plit sana sedin jong tu singap atau ubu sedin am lej hang ne ka ka ba ulabu phul ha lej coba ibang bat isingam ha te yakine ngan saon ngan spni pe kumno ba nga ot hang ne lej na ot swai kene nya sei bat bu ya kene ka sudah bat ngisang ban ot kawe hadin kawe na kine ka kilang yang kine kilang ba ulabu ya kene ka pai tang ka sudah te untuk kawe hadin kawe katuru ngan pen ot no nya ban pe jang ne ba kano ka de kalang ka badon ya ka sudah bat kano ka ba ubu ya kikun te ya kikun ngimla ban ot ngin su otang kini ki badon ka tong haban pen khoj yang ni gitu ngap pen mar ba kiwan ya boy pelat akane ka to itu kerekam kene ko we ka ba kham he ka ba dap ra sudah ngaban pen khoj mar kini ki ngap ki boy hang kene ka reo baik menta tang na kene we sing yo kat ne jan sidabor he te ngaban pen khoj biang gine ki ngap ki ba bit ne ngaban bret no nomor ba yo ki yap la ne ki daj ki briuru apor ba ki ba me kene ga ngap
Ada nang topat ni sedang ban sim yang ne ka ngap bat ot no ya ka tu ka badon tang ka sudah bat ka tu ka ba klek lang ki ong gajah bat kidon kedon ka ne ngap ka ba ni kum ot bat gitu ki kun te nya ban pnia pia noi ki te kum ne te ngin ni la pen krel pa ki jing diang bangi pnia pia la ka jong ka badon tang ka sudah bat gitu ka ba klek lang bat gitu ki kun la ne kun ngap la ne ketu ka ba don bat kerja ketu ka ba singap ngala dep ban ot bat kensel ya kane ka ungap te menta ngan selek biangsa ka we sing ban pek nomor ngadon sibun tuli kiksing dengan lepet sakane we sing ka don ungap na am Baik ap nganda plate ikane goy kelempat plate nah man plate kumne suki te to kane ro kala dap da ka ngap te menta kane ro kambun ngap te ngaban penpet chuai ne ngap nya ban be yo ne ngap dong ne thap niang jong usiar te kini sine siar haban be kumna so ne dai te mata nah haban penon kambiang da katedam kendiat nomor ba la ai tidam nomor kala dei kapor men singi te wa kham da kai ngap kendiat hab ai tidam ne khnang ba un kham jai kendiat ngap ni tang su sedang ban pen smatedam kumne te ulah sedang ban kenria hi na ketu ki tu ki rau ngap ki ba ulah buum nomor ni haban pen pet kenang kumne nomor ba kawai kan kham suk ladangi ot itu ki rau ngap bat kawai kalong ba min kham yu i ba kino ki rau ba ubu bat kino ki rau ngap ki ba ubu tang da ki kun nomor ladangi kumbak laban ot ya kitu ki reu ki badon ki ya ki kun kemut ngap ula ban pet tengi benut tengi haban apek bha bunya bha ya kine ka jaka ba ubu ya ka ngap pe yang tu ngala ni kinet eti ka ngan sum kam hajan tu pe tu perlu ngan zoom kam hajan ba pinu i bha ya kane ka jinglong ka jingchong jong kine kiro ngap ba kumno ngap ubu ya bat ukun show ya kane ka ha kine ka ro ngap joki te manta ya kane ru ngaha ban ot ya kine ki ro ngap ki ba don tang ka sudah dengan ot kumne ngan sedang suanang me na kene na kaliang jong ka diang ne ha ban ot kene ngala yo ya ka baik itu tang ka sudah ubu ha bat ukun show ngap ha kine kira baik serut itu ke baik bang tu sudah ye to ngap ban ot kawai hadin kawai na kine ki rau ngap entah ngap ban ot kawai hadin kawai ya kine ka rau ngap ka ba don tang ya ka omdai gitu ki rau ngap ki ba don ki ni ki kun ngap pe jang ne la kum ot no ya kine ka ba don ki kun ngap ru nomor ba lai ba kam bha te ngaman se ngap ban ot la ka ot itu kun ngap
te pe kene ka we gede ka rongap ka ba don bat ki kun re ngala kum ot no nomor ba ngako ban ot ban kham pen kelut ikene ka sing ngap khniat nomor ba kalai kala dap da kine ki rongap te kine ki lai kali ki ba prang pat ngam ot iki nomor ba le ka de ka ba ubu tang da kine ki kun ngap te artat kede ka jaga syong jong katuka kemi jong kine ki ngap te larang ot baklai itu kemud ungap ula ban pet te menta ngap pen kuj ya kene ka jaka ngap ban pen kuj bahai ka tu ka jaka ka ba u pen sno e kine ki rau ngap nomor lada ngin pen kuj bahai ka tu ro ungap ula ban num sna su ya kine ki rau ngap hang tu te ngap ban pen kuj bah hadin wala dep ot ngap ban pen kuj bah te mentang la dep ot lut ngai i sakine kilai teliki reu pedang te mentang ngan tap no e kaneka dongap tumne te ngaban tap ba jai khnang ba ungap un chong barjo ba ha tu kejaka te pelok bro hang ne ngala dep man klong ne ngap te ngan sapeni pi highway per video kum no bangin refine bat pen kuj ya kene ko ungap bat ni sa thep ha u bilor bangin penekam hadian habon te kublai sibun kublai si hajar ngo ya pi baro